Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka film kapam kadai ka film ka balapan mi da ka Camreels Film Production but yagani ka film la bay pisa do ba Bante Saukumi but la direct do ba Kit Rina Nongrum but ya ka khana jong kani ka film la tho do ba Roping Laurinyang but la rwai do Ram Suchiang kad ba yaki kentin jong kani ka jingrwai la shna but la punwan dor da uba Kit Rina Nongrum Kinongi sembenta bahakmat kikentup ya upelaj mitre lipon uba baro kijutip kum usam nangta umiki lingdo uba jukhot sin kum ujelau naga grup ki jelau dokter ka Sherilyn Kongwar ka Regina Lamo ka dei benta melim ngap Evansius Karso pra bat kiwei Yagani ka film an sapani pa bah biju cinema hall Shillong nado ka hanyotrik upanai kala lingkot arajar arpuar man la kasngi bat kapor ban peni kalong hakapor khat wei shiteng min step hakapor arbaje no phaisngi saw shiteng janmid bat hanyobaje min med Tika jingwan jungi hangne kalong ba ngikwa ban pentip shapi ki paj ba kadon ko ka film khasi ka ba ai kateng kapap ka ba nin sa pen ipaj ba no apo biju cinema hall nadu ka new trik ter hadu ka khatlai trik jong menta banai Januari arajar arpuar ti kiat hakabe di berkeni ka film ngelashna nadu kusnam arajar khat khandai hanrei namar ka jing pendik jong keni ka klam nimsem lala ban poy ka ka mangimut den re hakani kenti ka pamantang ngelayo ban pedi po biju cinema hall Hakwede bakani ka film ngilapan i lah buntli ki jaka wala dangi padyo apo cinema ngila dapan i siki bon wai ki jaka apo kari luang kasi jantia hi bro kawai tika i ka bangas ngotanat pan yathu ni kalong ba ka film ka pap kat kum ki post ki bangi la dapan post sa YouTube sa Facebook sa ki social media haka bangi yo ya ka feedback la ni ki comments na ki pad ba ki ong ba ka film ka internet tinga dala di ngamla ban ai certificate baka film ka internet henry ling ba kini ki comments ba kini ki ba ki balada ban page kiwi ban ki jaka ki UI baka internet dengan next camera ba pi ki ba ki ban swan page ya kini film pinam hun da ka ban shu page ya kata ka jing internet ka ba UI ki social media la ni da ka ba yathu ki parlok jong pi ngai ma pi ki ba pin sawan ban saki ban page ya ki jing internet jong kini film ya ka film ka pap ngin sa pan I haki saushu Kasyu ka banangkong ka de por khat wish teng man step kasyu ka baar ka de arbaje janmir kasyu ka balai ka de saw shiteng janmir bat kasyu ka basaw ka de nyu baje janmir ngalayo ki comments hakini ki sisingi arsingi baladep nama bakadon kijing perbana kalian jong ka sarkar banadu ka santrik jong mataw banai Januari kandon ka curfew mir bat hakabedi bat ka jiat odd event tibun ki pat ba lesi ki sungthu bakla bi ki ong ka de lockdown re ngan pensayang ni ba kamde ka lockdown kadai tang kajing bomsha kikwa tang ban penduna bril hakabaki haban yat odd event tenrei hakabai dehi bat lockdown kanam dan kada lockdown tinga kerpat pi pai ba bakin sumha banwan ban aji kersan naga bentakan ka film wa ba ipai ba kin kersan biang ini kumaki ju kersan akipol menjua nado ki film betalun pada hado gune ka film ka pap aba ngin pedi pai ba ka nyotrik ma di cinema tinga kerpat pai ba bakin Kersan, lakin yarap yang ini bagi nang laban ki musik mat aku ni ke kamak film mat ageno geno ki kamro wat yang ini yang abat ya baru ki kinong ak film ni kinong sna film ngakwa ba ki ru kin ya don kalang bat ni ban kersan lang bat ni baka kamjo ni kan ya skmat bat skovero na kwa banai play i bakit ba ila khot yang ban ag yang ni ka film ka papa ngasung kemana ba skovero kadai ka film kasi ba nga nongkong ya hagajeng singaw junga film kasi nga dei prar nga dang singaw jinjar hi ban kren kasi ai ban ma tang balang ba kajing yarap ni bakit te ngala ada pe kene ka film ban shooting ai ngto ya bat kene ka film bro kalong ka film ga ba compare le ki dialog tang bon ki dialog ki ba kham jinjar bhate na ki film kasi bolsen nga sai pe kum to kalong kam ban kena mah ya tangkata hi tengah kwa ya ki ba bakin kersan ini bakin yarat yang ini bagi nang la banyak sekali ya kan ka film ka pap in sa pelat ha ka nyau terik mentau benai
di kapal pinuan ban adi kersanan